Khasi Students Union Shillong Mihngi Circle hapoh ka jingïalam jong Assistant Organizing Secretary ka Central Executive Council u samla Jeremiah Potmi, hynne ka sngi ka la leit ban ïakynduh ïa u DIG ka CBI halor ka jingshna be-aiñ ïa ka mandir hapoh kane ka ophis sorkar. Haba ïakren bad une u heh officer ka CBI, ka la mih ka jingïania bad ka jingïatai kaba jur hapdeng ki dkhot jong ka seng bad ki bor pynïaid jong kane ka ophis. Ha kane ka jingïakren kam shym la poi shaei shaei, bad na ka liang jong ki dkhot ka KSU ki la pynpaw ïa ka jingsngew bitar da kaba khang tala shisyndon ïa kane ka mandir. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Assistant Organizing Secretary ka KSU CEC u samla Jeremiah Potmi, u la ong ba tang ha kine ki snem ba la dep na ka liang ka KSU Shillong Mihngi Circle ka la leit ïakynduh ïa ki heh officer ka ophis CBI ban pynsangeh halor ka jingtei be-aiñ ïa ka mandir hapoh katei ka ophis sorkar. Na ka liang ki heh officer katei ka ophis ha kito ki por, hadien ba ka la ïoh ban ïakren bad ki nongïalam, ki la ai ka jingpynthikna ba kan ym don shuh ka jingtei ïa ka mandir hapoh katei ka ophis. Hynrei tang ha kine ki khyndiat sngi ka seng ka la ïoh jingtip ba katei ka mandir ka la sdang ïaid shait shait ban pyntrei ïa ka. Na ka liang jong ki nongïalam ka seng ki la ai por shi taïew ïa ki bor ba dei peit ban pynpra ne pynduh noh syndon ïa kane ka mandir hapoh ka ophis. Ka seng ka la maham ruh ba lada kim leh ei ei hapoh kane ka por kaba la buh, ka seng ka lah ban shim da kiwei pat ki sienjam kaba kham tyngeh halor kane ka phang. Lada kim khang, lada kim khang, lada kim khang pat de, lada kim khang bad lada kim stop, kim scrap ïa kata ka aïu ba ki shna hangtei, ka seng kan shim da kiwei pat de ki sienjam. Lada ngi hap ban wan ngin pynpra da pynpra ma ngi ruh ngin pynpra tang ba da kiwei ki sienjam. Shong ka ïa kane ka office ne ka leh. Te mynta ïa kaba ki la pan por na ka liang office ka seng. Kata ngi seng ai por. Seng por ne ngi ai. Ngi ai por ki kita ne. Ki por ban khang mynta ne. Ban khang. Gate nahi. How can you lock? Don't lock, don't lock. अरे, you will do, you. We will not construct any. We will not push. Please, please. Yes, yes, we won't lock. Don't push. Don't push. Ai ba ngin khang tala ma ngi katba dang ïakren. Katba ngi dang ïakren ai shu ngin khang ka tala. Ai katba ngi dang ïakren ngin khang shu ka tala. Wat pynheh ïew. Today you are locking here. Tomorrow you will come. We will not do anything further. Okay. Yes, yes. Yes, yes. We will not do anything further. I am sorry. We will not do. We will not do without. We cannot lock it. You cannot lock what? We will break it again. Then we will break it. Yes, please. You are not doing anything. Please, please. I will not do anything. No, nothing. Nothing will do. What is this? What is this? What is this? Yaar, I am saying na, I am saying nothing, nothing will be constructed further. Please, please, we will not construct anything further. I am saying that. Ngi la wan arsien, arsien to ngi la sngewthuh. Mynta ba phi pynsngew kata, ngi la mut ban leh kumwei, phi la pynsngew kata. Te mynta phi nang khang tala ngi ta kam. Ba phi mynta phin justify. We will not, we will not Phi mynta phin justify ba kane kam dei kata kaba ki mut. We have talked. Kane phi ong secularism jong phi. Kane ka dei secularism. I am saying that, I am saying we will not construct anything further without. Who are you to give assurance? Who are you? I am here. I am here. If your DIG is, I am from, I am head of this residential complex. Do you know who we are? Residential complex. Do you know who we are? Residence complex है ये तो। Do you know who we are? You better know that first. You better know that. Residence complex से तो बना सकते हैं ना इस पर। यार, तो बंद क्यों कर रहे हैं? We are talking. अरे तो he told you to lock that. How can you lock that? We told him that to stop. This is our house, This is stop. This is stop. This is our house. This is our land. This is our land. This is our land. You have spoken so many times about this. Remove this organization from this state, yeah. That is What is the issue? Why? Who are you? Who are you to tell that? Who are you to tell that? Who are you to tell that? ऊंची आवाज नहीं, ऊंची आवाज नहीं। आराम से बोलिए, आराम से बोलिए तो मैं ठीक हूँ। ऊंची आवाज नहीं, no, बिल्कुल। ऊंची आवाज बोलोगे तो। Listen, listen. Who, which tax? You don't pay tax. इनको इनविटेशन देना पड़ेगा सबको। You pay tax to central government, no tax. This is not proper way to lock down. No, you come tomorrow again. You come again. You have time to come every day, okay? Last time you came. Brother, brother, brother. No, no, this is not happening. Brother, brother, this doesn't mean good. This is central government. We are asking you from now onwards. Now onwards. Youth also. People accept it. First you stop. You give us a written, you that this will stop, then only we'll open the lock. We need it in written. You first stop this construction and then only. This does not look like a place like a We came. You have given your letter, na? We saw two labours. That is why though. Then wait for our reply. Now I'm saying, na. Why wait for your reply? Brother, so then, why you lock? Why you lock it? Correct. Now I'm saying. Don't touch her. From now on. Ka jingwan jong ngi na ka liang ka seng ka Khasi Student Union Shillong Mihngi Circle ha kane ka office jong ka CBI ka long ha kawei ka mat ba ka barim ba ki struck ïa kawei ka jaka ka ïingmane. Bad na ka liang ka seng kine ki snem ba dep ngi la wan bad ngi la ïakren bad ki officer ba don hangne bad ki la ai assurance ïa ngi ba kin pynsangeh noh ïa ka jingtei jong katei ka ïingmane hangtei. Bad mynta pat hadien tang katto katne bnai ngi i ba ki la sdang ban ïatei biang, ki la construct biang mynta dei sa 90% sa ban dep ïa katei ka temple. Te na ka liang ka jong ngi ngi la wan kynduh ïa u DIG, ngi la ïakren bad ngi la ïater, la ïakren bad ka jingkren bad u nong kam long ba shisha namar balei ba ma u um ngeit bad um kubur ïa kaei kaba ka seng ka la ai jingmut. Bad na ka liang ka seng mynta ngi la ïa leit bad ïa khang tala ïa katei ka ïingmane hangtei bad ngi sa peit pat ba kaei kaban rai kine ki officer ne namar ki ong ïa ngi ba kin ai kata ka assurance in written ba kin pynsangeh noh ïa ka construction kaba ki la trei. Te na ka liang ka seng mynta ngi dang ïa pynsangeh, ngi dang pynsangeh shuwa bad ngi la khang tala bad ki don ruh ki bar jylla ba trei hangtei bad ma ki ruh ngi la beh hi syndon namar ba kim don jata ki kot sla ba biang. Bad na ka liang ka seng ngi ap ïa kata ka shithi kaba kin ïoh kaba ka CBI kan ai ngi bad ha kata hi ngin sa peit pat lada la ka mynjur ïa ka jingdawa jong ka seng na ka liang jong ngi ngin clear tu tala hangtei bad lada kam kubur ïa ka jingdawa jong ngi, bad sida ngin ïa tei bad ka sa poi por ruh ba ngi ban na ka liang ka seng pat ngin sa shim pat da kawei ka sienjam. Namar ngi la ai por ki shi taïew ba kin scrap noh ïa katei ka ïingmane hangtei, jaka mane Blei bad lada kane ka department kam leh ei ban seng ïa na ka seng ïa ban shisien bad ka jingwan jong ngi kan wan shuh kum ba ngin ïakren ngin wan beit da ka bor beit ban wan ban pynpra ban scrap noh ïa katei ka ïingmane hangtei.